Kalau ibu perlu kita cuba ini video nak buat support mentasing yang kedua yang 4 hakwe pakai video. Kani kejuan miet ka suka banle video kerke na banta jong pi baju pe ni video nak we ke post we pat ke singi we pat bang jutep ni video mama nak singi berkani ke tek halor jong ketu ka benta ka ba ngala le hakwe ni video la arai li video hajing sang la le halor kani bang menta pila ban yo ya kata song pisa ka ba arlak tingka khnang ba pila ban yo ban kheng la kam la jong kalom bai kheng bet kui kwe ti babun bha kila wan shanga kila phun ru kila prosang ban yo jing tip jing penchai ru ka bai de bet kani bet ki bun ki ba ong ba ba ka de ba shuthok namar ba mshai msuthu ba dan ki bala yo e ka jingmut ru tin re tan ki daw pat ki ba mla ban yo lu ki jing tip ka ba bnia har kom ka ba de kum ru ban le bet ki we ti kila shu shim no ba ka de ba thok ne ba ka bom lar kam ban li bom poi si ru tin ko ba no kani ko mu ya ke ba phi e ha kini ki video bla dap kini ka bang arang pik mentam kum ni kani ka video ka bang ai kerteng hang ni arlak tingka on ai ka sarkar la phile ya kani ti kani ka de ka program ka bla le da ka sarkar jala ling ba joni ka prime hub ki babun ba ki perlok jongi ki bala yo jung toy na tu ka program ngarong la yo jung mentoy ha be de bat ki no sing kam la jong ki ba na keleng jong ka jala kam de e tang na kanun ko benta jong jala la piden sejentian la piden shoboy ne piden shwar ne piden ang east ka hills west ka hills na garo hills kum ju re kani ke de ka lat kabun ta jong phi bar khai phi phila ban yo kani mo ti kani video ko ban le kerki kloy wood nomor bagi babun ma kidang mod be ba kalakut hakar foi trik ke tang jing kendu ba pi lawan wan ba ke jing kendu ba ba tande kampat kut satya ha tang tu ko sni ke tang pi lawan wan ban sungu thu kham ne tinglai yo bani kendu bat ki ba bon ba ha tu ko sni ki lawan ban ya keren banga ki ba kli shphang hagnu ko dur kani kala ban long kumnu kala ban long ba kom da ter ngam de u batre ha prime tin re kani ke jing persang jang ban penshai pi khnang ba phiru phila ban yo jung toy nomor kani ke e bangang la yo ban ngala yo mat le sila ban nong ya kata ke jing nang jing tep kom tar ke jing kersan ro ke ju ke por bat ru kata ke rukom le business kawala le se ke bam dan kam sum phi pin le hin la dien de ka jing rap jong kum kini ki jat program kala ban penong phi pen yu ban poi sha thong me te jing mot jong phi ki ba le se ki bala ban penwan dor ya ka im lak salang da kam bu pher ba te kidan jing kli ba wood ki ba ki briu ki ju kli ba na ka por ba ni kong kolong ba hatu don karta nem ko ba phi phila le kini karta ka de ne khar pras nem shejrong le phila don hi ya ka lesi le phila yo hi ban thep vote te phila ban thep phila ban apply hak no no kom romo til le phila temen makana ru de phim lesi le phim don chu ya ka kam ka jam ka ba phitre moman ka si pi ko ban sedang no ada ka kam la jong kata ro kolong hi bat la phi le marwei ne phi le shibun ngot ru kata compare de ka shong ka jing nang jing tip chu phi ba jing la ka shong phi ni ka jing don kam jong phi ban yele ka jo ko por ki don ki ba ong ba don kam si pisa ne ma register em don kam si pisa ye kani free registrations ka free registration ba ka jo ko por pem don kam pan siu you ru la kalong website dan ki nong pen le ro ka jo ko por ti ki don ru ki ba kli ki ong ba ka de ki don ki ba sa ki jaka ba fer ki ona yo bangim yo ki ba de ka em la phi de yu nong song jong jela phila ban le kani ha to ka plain em na bata ki wei pat ki nong song jong ki wei pat ki jela em kani complain na bata ki wei song jong wei pat ki jela re tang thik tang na bata jong ki nong song jong kani ki jela ga jongi bla play lar khang na bata chi nong song jong ki jela jongi mo ti bat kat nungut ki la ban apply phila ban apply di 1000 ngut ki 1000 ngut compare ti ngai hetu video bla dap ki dan ko ma phra 1000 ngut bla pe ni video ti ala de bro phra 1000 ngut phi apply ru ka long bai jan ki ban sha jit nai dei proposer phila ban shajit la kumnu kandan ka jing ka selection process pa kan poi do upot ba phila ban shajit la kumnu shis pa san phongut na kita ki 1000 ngut ki bala ban apply ba shis pa san phongut bla shajit ken saw yo banwan ban pitch pin sa yo ban pini pen sungo ti idea jong pi ta business jong pi ba tang nyo fusan ngut ki la ban shajit na kan nyo fusan ngut pan life fusan kin yo mar ar lak tengka
sau pungut kini yo marsilak tingkah ke kita ke pisah phi yo kamni ke pisah ke jong nur ke jong nu ke ban nong ban chu shim ban chu a shi phi kamni ke tha tin re kini ke pisah bala mang khnang na tang ni program khnang ba tang man chu yo wood kum tu tin re ke dei ru ke dei tang kalan jing kershan bat kam dei tang kata ka ar hilam ni phila ban yo khambun chu shuru anda phila pendep ta training namar banalor kata ka pisa phi yo phin yo ru ka training ka ba khandai banai das ka ba mo phin yo ka training ru ba khandai banai nang ta phin yo ru ya kata ka pisa bat ha jo ka por phin yo ru de ki de ki gran ki scheme ki dan kita ki gran ki ba poi hadu kuma ar pholak ki ba phim dan kam ban siu biang kindan ru di kiwi ru kirkom ba pher kene ka bangang subatai ma ga de ka jing tip jo ga kumni than ki la bandan ki jing pen pher ki la ban kham kiu ru ki dor ti gran tin re phiru phila ban yo ka ni mo don ki ba hatungi haban siu biang yukum kini don ru ki ba ngani ba wa jungai ke ni ma ga kampen bi chuda yo pi haban sakit ta karam kani kam de ka kampen bi kani ka de ka kam ban yarap phi tel re phi sngo ba ka kam buspen bi te bha bana apply la re phi teng mo ten re ana bata jo gitu ki perlok jongi ki ba don jing thrang jing mut chi sha man seng kam le jong sngo bha ban le no kani wood nomor ba ka por kam sha shu kan de tang hadu khatsan tarik jungai September bala da phi le no wood kan phin la ban pendep no ha por ba biang yi ta jing don kam bro khaj nomor ba phi ha ban lech ni website na sabu website dang ni hapo jong description hapo jong comment section ru kan sapin hang ta baki number phone ru ba phi la ban phone yeki ki perlok na do ki yeki ki perlok bat ki nong irap ngamong shooting perlok ni ki nong irap ki nong ai boy ai jungmut ki ba don na po ka prime team ki ba phi la ban phone na do ka por khandai steng me step adon ru buje ka di ka por long office te bat phila ban phun ni ki ban pan jung bot hakar ni banta ban hakar kom ko bade kum nu phila ban yo jing rap kum nu phila ban ban pendap phone ba ki we tiana kan ni phila ban yo ya kata ka gran bat ki we de ki gran ba pher phila ban yo ru ya market access ya ka yo ka han ka ba biang phila ban yo ru ya ka jing nang jing tip kumno pin penyang business la jong phila ban yo ru kita jing smuthu khabai dei bat kumno penya ki mar ki mata jong phi sha ki benda ba pher jong jala ba khabar thei ru borok wei kari ba khabar thei ru ba wei hai te na ta phila ban yo ru ya kani ka jing nang ka jing tip khabai dei bat ka ban kumno ban lesi kumno no kumno ban shna ya ka business ke jong phi kumno bar register ki business bat ki we ti phi hab ban apply phi hab ban job ikani ka competition nang ta phi sala ban poi sha ka thong ban yo ru ya ka ta ka jing rap ka ba ar lak tingka bat ki we de ki gran ki ba pher mo kani kam ni ka ba thok ngang la yo man tang bang yo ya kata ka ar lak tingka mdi tang mangan ding ye don ka kunhun bingi le mdi bang le mar roishment tin ringi le ka kunhun layo ita ka ar lak tingka kum ka lat jingrap ban seng ka kam le jong ka bingi le content kum ni bad ka ba ar ka long ma ngila yo ru ban connect ber ki brio bar ka ju ka poru ngla yo ru ban lek mi ban yo ban lek kan ki market exposure sha ka duba Europe dang man hakani ba kawan te bat ki don ru ki jingrap ka bai dei bat ki access ka bai dei bat ong bat ye ithu brio ban tip brio ka do ban penyeng ru ki business ka ki buj ki sap ki rukam bo pher ba ki ba ngang la yo ka kan hun jungi ka la yo na ni ka prime kumno binging sung thu ka kam ka jam bat kumno ngi la ban penya ka kam ka jam ban betul ni kam ka jam ban ai kam ki we bar ru ba kan long ru ka jing man toin ba ki imlang salang ba ka ju ka poru kan long ka jing ka kamai ja khapo da jongi ki bam dan ha ka kam sarkar te phila ban apply kani contation rang compare phila ban apply kani te bal phi kwa ban pin bangan pini thik ka nu ru kam bangan le kani ti sa hingai kenu bat phi ka sngi Tuesday kani ka sngi Tuesday kan hab ha ka nu trik kani kan hab phi ha ka arfusan arfunri ha ka arfunyo trik arfunri trik jung banai August arfunri trik banai August ha ka por riu baje janmit ngan sale live bar ban sabatai ru ye phi hakanu kur kom phi phila ban le lani ban register la di hapo jong ni website khna makan nong jingrap ta jong phi mo ti sa share ni video shabar khoi ki bakwa ban le kani te kani
kan nomre tang ma phin yo ite arlak tingka phio manta tang hadin chibanai la lun tinre phila man chui jing nama ki jing don ka mus thu ki bubun tinre ke bakong san ba ka de ke jing hikai ka training bat ki babun ba ki ke ba phila man yo na ni ka prime ti sai kenu phi ha ka singi Tuesday arpun riu tarik riu ji janmiet nam ta ki live social ni video shi ta bakwa bandan banta ke syam yang mat phi ko video la shai singi klisi bon parlok